sumar pat, ban pynkylla dur pat ïa kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Bad lyngba jong kane ka party ngi kum ki nongkyrshan ngi don ïa kata ka jingangnud kaba skhem ba kan wan ha ka bor synshar ha kane ka KHADC. Bad ngin ïohi nyngkong ïa ka jingkylla ki ban wan, ba kan wan la, kan wanrah ïa ki policy kiba skhem ha kane ka District Council, kan pyntrei hok ïa ki aiñ jong ka District Council. Bad kan lah ruh ban pynskhem shuh shuh ïa kata ka riti ka dustur, kumjuh ruh ba kan lah ban bat skhem ïa ki khyndew ki shyiap. Don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin poi sha ka thong. Hynrei kata baroh ka shong beit ha u paidbah lyngba ka jingpynshai ka jong U Blei. Kumba nga ong naduh ba sdang ba kane ka party, ki nongïalam jong nga kiba bun, kiba tip, kiba wad shuwa ïa ka khmat ka jong U Blei. Te nga kyrmen ïa kata ba kiei kiei baroh ki dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ka synshar ka khadar kam shong ha ka jingstad ka jong u briew, kam shong ha ka bor ka jong u briew, hynrei ka shong beit ha ka jingai ka jong U Blei. Namar kata nga kyrmen skhem ba lada U Blei u don ei ei ka jingthmu ban pynbha lyngba jong kane ka seng, ngi kyrmen ba un jop don burom u kyrtong uba ngi ïoh na, uba ngi pynïeng na kane ka Nongshken constituency jong ngi, bad ym tang ha ka constituency jong ngi hynrei ha kane ka jylla hi jong ngi baroh kawei, baroh artylli kine ki ADC. La ka long ha ka KHADC bad kumjuh ha ka JHADC. Ban ïa ka jingïohi jong nga te ym lah shuh mynta ban batai. Ban shu ïa peit ha ka liang ka jingïabun ki nongbam ki nongdih ha kito ki jaka kiba ki ai shah ai dud, te nga i ka NPP ka bun kham bun briew. Tang ba ïa ka jingthep kaba shalyndet jong ki te ngim lah ban batai. Tang kata hi nga te ha shnong nga i. Ïa ka jingjop te ngim lah ban tip namar ka NPP bad ka VPP te long ki dei kita hi ki team kiban ïakhun ha kane ka election mynta. MDC. Ba shu ïa nga tu briew te. Ïa ba shu ki lok shu pra. Liang ka party kaba nga kyrshan te la kwah nga jop na u Prah phi. Ba la jingane ki synshar bym hok suda ne ha ri Khasi jong ngi. Ki nongsynshar kiba nga ïohi kumta kane ka party thymmai mynta nga kwah ban jop na u Prah. Tang ko skhem ban jop u Prah. Te kumba long mynta nga sngew nga la phone sha kylleng kylleng ki polling station, sha ki shnong bapher bapher. Nga sngew ba ka don hi ka jingkyrmen na ka liang i kong ban poi sha ka jingjop. Bad khamtam eh lei hangne polling station Longwanya jong ngi. Hangne polling station Longwanya jong ngi ngi la trei shitom shisha. Bad ngi kyrmen beit hi ba ngin poi sha ka thong bad ngin jop bad ngin tam na kane polling station, ngin tam beit da kaba don burom. Namar kumba ngi peit te ha ka jingthap vote bun hi kiba dei ki briew jong ngi. Te nga kyrmen skhem bad beit ba i kong kumba i la trei shitom ha ki liang baroh, ha kaba ïadei bad ki duk ki suk, ha kaba ïadei bad ki skim bapher bapher, ha kaba ïadei bad ka pang shitom ban in poi beit sha ka jingjop. Bad ka jingjop jong i kong kan long beit hi ka burom na ka bynta jong ngi. Dei ka jingjop jong ngi bad ha kajuh ka por ruh ka dei ka burom bad ka jingmyntoi na ka bynta ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Kata ka mut ba ka NPP kum ngi ïohsngew hangne hangtai man la ki shnong, hooid ki don ka jingleh, tang ba ka don ka jingkyrmen ba i kong in poi sha ka jingjop. Ngi kum ka thong ngi don, namar ngi kyrpad ruh ha kajuh ka por, kum ngi ju ïakren na kawei ka por sha kawei ka por, ha kaba ïadei ka imlang sahlang, ha kaba ïadei ki rep ki riang, khamtam kum ngi ïohi ïa ki social media kaba i kong i la kren shaphang u Synñiam uba ngi kum ki nongrep ngi kynduh jingeh. Te ngi kyrmen ruh ba i kong in ïarap lem. Ha kajuh ka por ha kaba ïadei ka riti dustur, ngi ïohi ba i kong i ju poi ha ka District Council shakhmat. Te ngi kyrpad ruh ïa i ba in nang leh kumba i la kren na ka bynta ka jong ngi kum ki nongkyrshan. Na ka liang jong ka party jong ngi, namar ba ngi long ki party kiba duk, ba pisa ruh ngim don ban pynnang pynbiej pyn-ayu ïa ki briew ruh ngim nang. Te ka jingayu jong ngi, ka jingbuh jong ngi jingkyrmen kaba nyngkong duh kaba ngi buh ka dei ba ngi buh ïa ka jingduwai ha khmat U Blei. Namar ba ha ki thmu ïa kano kano ka kam na ka bynta kaba bha, ngi buh nyngkong ïa ka jingduwai ha khmat U Blei. Te kaba ar pat kaba ngi ïohi ïa ka bor jong u paidbah. Namar u paidbah ha kine ki sngi u kwah palat ïa ka jingkylla ha kine ki juk ki por mynta. Te Te kata ruh kawei kaba long ba ngi shaniah ha u paidbah. Dei paidbah hi ban ïohi ïa kata ka hok bad ka jingshisha kaba ngi thrang shisha ban trei na bynta ka seng VPP. Ngi don ïa ka jingkyrmen namar ba ngi ïohi ïa ka kam kaba paw shabar kaba ki paidbah ki la pyni ha ngi ïa ka jingïeit jong ki ïa kane ka seng VPP. Wat da ngim ïoh pisa ban ai, wat da ngim ïoh pisa ban sam ïa ki, ban thong ban hait ïa ki, hynrei ki don hi kita ka jingïeit, don hi ka jingkyrmen haba u briew don ka mynsiem ban wan sha ngi, ngi ïohi la ka jong ka khmat, te ngi don hi ka jingkyrmen. Kata ryngkat bad ka jingduwai ha khmat U Blei. Ka jingsngewbha ka la sdang mynne mynstep 7 baje. Te na ka liang jong nga nga la ïoh ba ïoh lad ban ïaid ki saw tylli ki polling station, ki don hi na Kynshi Pyllun, Kynshi Moria, Kynshi Mawpynaiñ, Kynshi Bangla, nga la wan sha Tengri, nga wan sha Thangmaw, Rikhen, Mawblei, Mawkohmit. Kine ki jaka kiba la wan nga ngi sngewthuh ba ka don ka jingkyrmen bha ïa ka party VPP ba ngin poi sha ka thong. Nangta kawei ka kynhun jong ngi ka la leit sha Mariaw, shaduh Nongum, shaduh Kynrut. Kawei pat ka kynhun ka leit sha ki thaiñ Nongkynsan, Markasa, haduh Umdum. Nangta Domkseh, kawei pat ka kynhun ka ïaid sha ki thaiñ Mawiang, Mariong, Mawlapyrtun, kumta ter ter. Te kaei kaba ngi ïohsngew ka long ba ka jingmih jong ki paidbah ka long da ka mynsiem ka jingkyrmen, da ka mynsiem ka jingsngewshitrhem, bad khamtam eh da ka jingmynsiem ba na ka liang jong ka party VPP kan poi sha ka thong ha kane ka election na ka Pariong Mawthadraishan. Hynrei ngim kwah ba ngin pynpaw, ngin long overconfident. Kaei kaba ngi ïohsngew ka long ba ngi don ka thong ban poi sha ka jingjop. Te hynrei ngi nang sah mynta sa kumba 3 kynta ba kan khang kane ka jingthep vote haduh 4 baje. Mynta ka dang long tang kumba 1 baje mo. Kaei kaba kmen nga ka long ba kane ka jingthep vote ka long kaba ïaid beit, kaba ïaid ryntih. Bad kumba ka la kan naduh kine ki sngi kiba la dep. Ïa kren bha hangne hapoh Pariong Mawthadraishan ïa kata ka silent vote mo. Ïa kata ka jingkyrshan jong ki paidbah napoh napoh kaba kim kwah ban pynpaw. Te nga ïakynduh ïa uwei u rangbah. U ïathuh ba uwei u briew ba ngi shait, ba shait ken jingkit mo, ngi shait ong khot paidbah kum u Daju. Ong ba ka 24 tarik kane ka sngi kaba ki sipai jong ka VPP kin pynpaw pyrthei. Te kumba ka paw hi mynta i, ka long shisha kumta ki paidbah kiba duk kiba suk, ki nongrep, ki nongbylla, ki nongñiah kali, ki la pynpaw shisha ïa kata ka sur ka jong ki mo. Kumba la ong ka Voice of the People Party, ka sur jong paidbah. Ki la pynpaw hi mynta ka sngi namar na kine ki jaka kiba nga la leit. Kumjuh kaei kaba ngi ïohsngew, ngi sngewdon bha ka jingkyrmen. Te nga ngeit skhem ruh ba ha kine ki 3 kynta ki 2 kynta ki ban wan, ki paidbah kin nang ïa mih hi na ki ïing ki sem ban leit sha ka jaka thep vote. Ngi don ka jingkyrmen ba mynta ka kynti ki paidbah jong ka Pariong Mawthadraishan kan ïa syriem mo, lada kam dei thik kum kata ka election MP, kan ïa syriem hi kum ka election MP. Haba ki paidbah ki kyntait ïa ka bor pisa, ki jied ïa kata ka jingshakri kaba hok, ka jingsynshar kaba hok, kata ka jingthmu jong ngi ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap kaba la ïalam da ka Voice of the People Party. Bad ngi ngeit skhem ruh ba ha ka 24 tarik kan paw shisha kumta ba ka Pariong Mawthadraishan kan pynpaw, kane kan long kata ka constituency kaban long ka nuksa ïa kiwei pat, kan long ruh ka jingshai ïa kiwei pat. Te ki sah sa kumba la ong phi mynne sa 3 kynta, ngi ngeit skhem ki paidbah ruh kin ïohi, ki don shisha ka jingthmu ban wanrah ka jingkylla ym tang ha Mawthadraishan, hynrei ka jingkylla ha ka Ri Khasi Jaiñtia bad ka jylla hi baroh kawei. To, khublei shibun mo. To. Au pra.